Kubli fi baro lingba kani ka video nga kwa ban penshai shikin long shong shnong jong ka jila hagwadi bat karai jong ka voice of the people party ban pelong ya ka jini ya pat ba ka ba jai jai shamin secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunriu Kidon shibon ki mat bat ki jinge ki baka jala kay kendo kabalon ra iya ka jing bat ki jing jinja ka bakraw ya ki babon ki rong shong shno kani ka jinge pat ba ka pan paw ya ka jing pitar ka jing ki pat ba ya ka jing bam hon ka jing ki pat ba ya ka jing persya ki pat ba ya ka rukom trekam jong ka Sorkar MD kau belum persya ya ki try muluk ki try jaka persya ya ki beduk ki bekeduk ki berit ki beria ka pen kharoi ki kam bamsam ka rukom trekam ka ba pharia ya ki snong ki thau bat wanra ka jing pat ka jing pra ha ka jai benriu ka jing penjot ya ka mariang ha ka keteng jonggori ka par bat ki don chibon ba ki jinge ba ki mat ndoi ka por kam sha bangan batai lut ya ki hakani ka por kumta ni kintu ya ki pai ba nong shong shnong ki badan ya ka jingkit kli na kamta ka Lashai ka shisin ka loi jokari ba ka jai benriu ba ki ni shim bentalam bat ni kom ka party hakani ka jinge ya pai ba kabanul ka khubor ka Lashai bat ka baklan syaka Sorkar bangin ong katu kalapiang ka Sorkar ka di bansang mator yakini kul komtrekam ki balong persya ya ka jing bet ka jing biang ka jing mentoy jong tribal utrai jaka ni don kam ban yang tili ka wei kum ka chat riu ban pen pau ya ka ni ka jing slow ka jong Kubli shibon Kubli fi baro lingba kani ka video nga kwa ban penshai shikin long shong shnong jong ka jila hagwadi bat karai jong ka voice of the people party ban pelong ya ka jini ya pat ba ka ba jai jai shamin secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunriu kidon shibon ki mat bat ki jinge ki baka jala kay kendo kabalon ra iya ka jing bat